Ïaroh ïa U Trai. Te kane ka video ka dei kaba kyrkieh bha, sngewbha ban ïa share, khnang ba phin lah ban pyllait ïano re ïano, phin lah ban pyllait ïa ka ïing ka sem, phin lah ban pyllait ïa kiba jan kiba ha jngai ka jong phi da kaba ïa share iwei iwei, namar ka long kaba kyrkieh. Bad nga ïohi ka jingïaleh tamasa, kaban sa ïaleh tamasa, kaban pynbitar ïa U Blei, kaban sa leh ha kane ka ri jong ngi kaba la sdang mynnin, mynta bad na shai ka sngi. Te U Mynsiem jong U Blei tang ïohi mynne u khynñiuh jumai u la sdang ban khih mo, la sdang naduh mynshem snem hi, namar ba ïa kane ka jingïohi shaphang kane ka cherry blossom ka long ba U Blei la phah ïa nga la slem, hynrei nga khlem treh. Kane kaba pynlong ïa nga ba ngan treh hadien ba la pyni kine kito ki jingphohsniew shaphang kato ka jingrai khoh. Te katba nga nang shong hangne, katba nga nang pan jingshai na U Blei shaphang Trai, ka mut aïu kane ka jingrai khoh, U Mynsiem jong U Blei u pynpaw kane kaba u dei u khynñiuh jumai kaba rah ïa nga, kaba nga la buh status mo, ha ki state, hapoh WhatsApp nga buh, hapoh YouTube nga buh, hapoh Facebook ruh nga buh. Te don kiba rkhie rain shaphang kane, mar ki kheiñ sting. Te kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi, wat kwah mo, U Blei u ong kumno, kordit ïa kita kiba ap ïa ka sngi ka jong nga. Hato ngin ïa kylla kaba mut ynda la jia? Hato ngin kylla kaba mut ynda la jia? Bun kiba kren ïa nga ki ong ba leh nongïathuhlypa leh ei. Hano nga ong ba nga dei ka nongïathuhlypa? Ïa kaei kaba pynpaw, ïa kaei kaba la phah ban kren, ïa kata nga kren. Namar haba nga ngam kren, bun sien, bun sien nga mad ïa bun ki jingeh bad ka jingpang ha ka jingim jong nga. Namar mynshuwa, haba katba ngam pat sngewthuh ïa kata ka pat ban sngewthuh, ba nga da ïoh ïa ka jingkylla kaba mut, nga ong beit ngan shu duwai, namar ka jingduwai ka long ka bor. Hynrei haba ka ktien jong U Blei nga ïoh kaba ong ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Nga ngeit ba ka jingduwai ka lah ban pynkhreh wat ïa ki lum. Hynrei lada ngam leh, ba nga ïohi ïa kaei kaba la leh ka long ka bym dei ha ka ri, lada ngam kren, Blei un pan jingkheiñ na nga. Ka jingpyni jong kato ba nga la dep buh status kaba une u jumai un sa pynkhih beit ka dei beit ka dump site. Ba ynda ka dump site katkum ka jingpyni jong U Mynsiem, kato ka jingrai khoh ka dei ka dump site. Ba ynda la tied ïa ka dump site, ka dump site kan sa kat arliang, ba kan sa khang ïa ka marbam mardih ban poi sha ka ri jong ngi. Ba sa shibun kaei kaei kaba sniew kan sa rung ha ka ri, bad shibun ki jingmynsaw bad ka jingïap. Haba nga la post ïa kato, bun ba ki ong ïa nga ba nga dei kaba leh nongïathuhlypa leh ei. To tip ïa kane. Nga ngam dei Jonah. Nga ngam dei Jonah. Haba la phah u Jonah u phet. Haba la phah, ba la kren u Jonah u kwah beit ban pyndep. U Jonah um don jingïeit. Nga da ka daw ba U Blei u phah, namar ba nga ïeit la ka jong ka jaitbynriew, nga ïeit la ka jong ka ri. Ta ka daw nga kren. Haba u phah, ta ka daw nga kohnguh. Balei pynda ap, ba ngin ap ïa ka sngi ka jingbitar jong U Blei? Beit mynta kiba ki Khristan kin sa leit ban mane kine ki dieng. Ha katto ki snem ngam ju ïohi ba une u cherry blossom ba don ha ka ri ka jong ngi un phuh, tad ynda la leh festival ïa u mynta u phuh. U phuh, namar balei la leit ban mane te? Kaei kaei kaba ki Khristan ka ri ha kane ka ri ka pynbitar shisha ïa U Blei. 100 na ka 100 u jumai un sa wan beit. Lada ngim kylla kaba mut shisha, ngin hap kylla kaba mut ruh da la jia, bad ryngkat ruh bad ki jingjynjar. Te mynne haba uto u jumai u la sdang ban pynkhih, nga la duwai, nga ong, A Trai Jisu, ïa jong nga, lada long ka mon ka jong me, wat shah ban ktah ïa ka dump site. Bad lada ktah ïa ka dump site, ka jingjynjar kam nym leit tang kito kiba sait la em, kan wan sha ngi ruh kiba khlem leh. Te nga kyrpad, Trai, wat nym ktah ïa ka dump site. Ai kiwei kin ong ïa nga ba nga dei ka nongïathuhlypa ba lamler. Kam lei lei, tang at least ba ka jingsniew kan ym jia ha ka ri jong ngi. Lada kam jia ka dei ba U Blei jong ngi u ïeit, namar ka dang don ka jingkylla kaba mut. Hynrei lada la jia, to tip ïa kata, namar ba ym don ka jingkylla kaba mut. 100 na ka 100 kan jia beit une u jumai pat, u dei uba heh bha. Te lada ngim kylla kaba mut, sngewbha na ka bynta jong kito kiba mut ban leit leh tamasa ïa une u cherry blossom, kiba mut ban leit ban mane ïa une u dieng. U Mynsiem jong U Blei u la maham tyngeh ba wat ban leit ïadon kti lang bad kine ki kam bymman, bad ki kam bym seisoh. Wat ïaleit ban don kti lang. Wat leit. Namar ka ktien jong U Blei ka ong beit, wat ïadon kti lang bad ki kam bym seisoh, hynrei dei ban pynrem ïa ki. Nga pynrem ïa ka jingleh jong ki khun Khristan, haba la kren, ki leh pyrshah. Kam dei tang hapoh lake kaba kin sa leh ïa kane. Nga i kylleng kylleng ki la ïa buh status bad ki la kwah ban ïaleh tamasa. Ka jingbitar U Blei kan sa rung ha ka ïing jong phi lada phi phin leit ban ïashim bynta. Nga thet kti. Namar ba nga la dep ban kren ban pyndep ïa kaei kaba u phah. Nga ngeit ba U Blei un sa da ïa ka ïing ka sem ka jong nga, un da ruh ka ïing ka sem ka jong phi lada phi phim leit. Bad lada phin share kane ka video khnang ba don kiba leit ban leh ha ka jingbymtip kin ïoh ban pyllait. Hynrei lada phim share kane ka video te nga ngam don bynta ei ei ruh em, namar kane kam dei re na ka bynta ka profit ka jong nga, na ka bynta ka profit jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ruh nga trei ha ka kam ka jong U Blei khlem bainong. Namar ha por ba nga trei ha ka kam la jong nga dei ka briew kaba leh business, ba ka biang ha ka business ka jong nga. Nga ïeh noh ïa ki kam ki jam jong nga baroh. Bad mynta nga shong hangne nga shong khlem bainong. Lada ngam ïeh ïa la ka jong ka jaitbynriew, balei ngan sacrifice ïa la ka jong ka kam ka jam jong nga kaba nga biang ha ka kam ka jam ka jong nga. Hynrei ba nga ïeh. Hynrei bun ki ong ïa nga da ki ktien ki bym long, ki bym long, haba nga ïeng ban kren. Haba nga kren ïa kaei kaba la phah. Ïa kaei kaba phah bad ïa kaei kaba pyni. La pyni ha kito ki por ïa ka shaphang kane ka jingwan rung jong kawei ka jaitbynriew. CB. La pyni kato ka jingdong ka jingtarget ïa ka church. Ka jingthang ïa ka ïingmane. Bad mynta la pyni shuh ïa kane kawei, kane kawei ka dei kaba kham eh. Sngewbha wat ïa don bynta ko ki khun Khristan, wat pynbitar ïa U Blei, wat shah ba U Blei un tur sha ri jong ngi da ka jingbitar. To ngin ïa kylla kaba mut bad pynkhuid noh ïa lade, pynkhuid noh ïa lade. 2022, kawei ka niam ka la wan. Ngan pynkynmaw biang. Kynmaw U Blei u ong ïa nga ba tang ïa ki briew kiba duwai ïa kita un rong noh namar ki don ïa ka umphniang jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Wat kwah ba kiwei kin wan ban pyndap ïa ka umphniang ha phi, phi hap pyndap lade. Da ka jingduwai. Lada phi duwai, phi duwai, phi duwai, U Mynsiem jong U Blei un shong hapoh jong phi, un shong hapoh jong nga. Bad namar kot kaba pyni, tang ïa ki nongduwai un sa rong noh. Bad ynda la rong noh ïa ki nongduwai, kan sa wan ka jingkordit bah namar ym don nongïasaid shuh. To ngin ïa kylla kaba mut noh, sngewbha wat leit. Bad ynda phi leit hapdeng jong ka jingla ïohi kane ka video, lada phi leit hapdeng jong ka jingla tip ïa ka jingshisha, ka wanrah ka jingeh ïa ka ïing ka sem jong phi. Ka wanrah ka jingeh. Namar balei? Ynda la wanrah ka jingeh, ka jingkhap kylla kaba mut ruh. Bad hap ïaid ruh hapdeng jong ka jingshah sympat bad ka jingtynjuh. Namar balei? Ba la sait lah. To ngin ym ïa sait lah re ïa kaei kaba la kren. Ong ïa nga ba nga dei ka nongïathuhpaw ba lamler. Ong ïa nga katba kren ym ong. Nga ngam ju sngew ei ei namar ba nga hi ruh nga dei ka briew kaba pop bad kaba duna. Dei kaei kaba la phah da U Blei ïa kata nga kren. U khynñiuh jumai 100 na ka 100 un wan. Hynrei lada ngin kylla kaba mut, U Blei jong ngi u long U Blei. Lada u leh isynei ka Ninibe, un leh isynei ka ri ka jong ngi ruh. Un leh isynei. Lada kam jia, tip ïa kata ba U Blei jong ngi u ïohi. U ïohi. Ba dang don ba kylla, phi tip ha ri ka jong nga, nga ong Trai. 800 don em ha ri jong nga kiba tip ïa me? Ong em, ym don. 600 em, ym don. 300, 300 ruh em, ym don ba wad hok ïa ka khmat ka jong U Blei. U Blei u kwah 300 na ka ri ka jong ngi. Ba shakri hok ïa U Blei. Kumba u kwah 300 na u Gideon ban ïaleh pyrshah ïa kito ki nongshun jong ki. Ngi donkam 300 na ka ri ka jong ngi bad ym pat don. Ym pat don ba wad hok ïa U Blei. Wat shakri ïa U Blei tang ban ïoh jingmyntoi tang kane ka doh. Shakri ïa U Blei ban ïoh ban pyllait ïa ka mynsiem. Bun ki shakri ïa U Blei ba kwah tang ka jingkyrkhu. Kim shakri ïa U Blei ban ïoh ban pyllait ïa ka mynsiem. Te nga kyrpad, ngam kwah kaei kaei kaban jia ha ka ri ka jong nga. Ngin kylla kaba mut ynda la dep. Balei ba ngin kwah ban ap ïa ka sngi ka jong U Blei? U Blei u ong kordit kita kiba kwah ban ap ïa ka sngi ka jong nga. To ngin ym kylla kaba mut ynda la dep ban jia. Ko ki khun Khristan, wat ñiewbeiñ ïa ka hukum ka jong U Blei. Wat mane ïa kine ki dieng ki siej, wat ïashim bynta. Wat ïashim bynta. Nga pang namar ynda la jia. Ynda la jia shisha. Kam myntoi shuh ïa ngi. Kam myntoi. Te shuwa ban jia, to ngin kylla kaba mut share kine ki video. Khnang ba kan wanrah ïa ka jingpyllait ïa ka ri ka jong ngi, kan wanrah ka jingthaw thymmai ïa ka balang. Na ka bynta ki nongshynrang jong ka balang nga kyrpad ba phin duwai bha. Pan ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, namar U Mynsiem Bakhuid jong U Blei haba u don hapoh jong phi, nga ngeit phin ym ïalam bakla ïa ki langbrot ki jong U Blei. Ïeit ïa ki langbrot ki jong U Blei kumba U Blei u la ïeit ïa nga bad ïa phi. Sacrifice na ka bynta ki langbrot kumba U Khrist u la sacrifice na ka bynta jong ngi. Phi hap ban shim ïa ka responsibility ban maham, ban sneng, ban tyngeh ïa kito kiba don ha ka kynhun ka jong phi. Khnang ba u Soitan un ym ïoh ban ïa jubor ïa ki. Tang katne hi, khublei shibun. To U Blei ka jingsngew kyrkhu ïa phi bad to long ruh ka jingkyrkhu khamtam sha kito ki bym pat tip ba U Jisu Khrist u long U Trai. Amen.